ha kanu kari ka bamdon ya ka songsuk songsain bonsin ka pau ya ka jimbamlar kam jong nongyam lani ka sarkar ka bosanchar ban khmi ya ka ba ka miat jong kinong song ha ka jala megalia khamtam hapor yi khasi jantia la banong ki kampentriam lengba ka sengkeng atiar agency kilas dang ban pau perthai kum ki kampentriam baru ki kam jong jingbangam berset ya kinong mikmat ki bedei ki belajit upai ba klam da tho la ki dei ki bodon hakal yang ka sarkar ne hakal yang persya balai bakum kini ki kampentriam ki bampau perthai shu mentala palat pausnam kilas dang ban ke imbyang harilom khasi jantia bat kenthop hari garo ban yo ban puli lang ba ki kot kubor ba ki don ki samla ki batmu ban sengbyang ya ka sengkeng atiar ka kenhun usulong mil ukurwo ka atiar kalalet ban tuat jingmon na ki riu sampang ki bodan na kalingkha poper ki bakenthop yo babu pensong dor el nongbri ubolong no hikai ka St. Anthony's College ka kong finala lingdo nonglai kan no isai an ka Dr. MPR Lingdo ka badai ka principal barim jong Shillong College baru upa John Thaba u assistant editor jong ka we ka kot khubor phareng Highland Post kalong ka jing shisha ki singli ba pengli nomor ngilasaki ya kini kipor ho ngilasaki ya kipor ki ba menchwa ya ki kam ki ba ka seng channel si klale ha kipor ki ba menchwa ti ka jingmi ki jong ka le si mo ha ka menengkong kalong banyada ya kijing nung kerpang jong kejat benriu jong kejala kejong hi Meghalaya kum ke sarkar khap ban snguthu lada mkhot chegami jong kejing kren lada ke bakum kini kejing penjari kidon lagi di bakum kini kejing le kidon kat hadu banda simno ikmen sim bakodor kejong ki khun samla kejong ni kat hadu banda kta ya khai ke pateng ngasngu kalung ke ba tan kum ke sarkar khap an simik senjam bagade ban le ban deliberate ban khot ya ki chegami jong kejing kren ban snguthu ya kejing thumu ya kejing kwa kejong ki ya objective jong ni keseng kenang bagila ban strategize lani ban wanra ya kata kalat kelenti kumnu ban wanra ya kesung suk kesung san ha kejala namar kumbangi i ka ke baci ha kini khendiat singi ke bamta lemda ke sarkar kesimsia ngiu i bakala sedang ban khibeng kata ka le singila ban ong ba ke jingki imbang jong ni keseng le si ho ke jing thumu ke babha hendai kelenti ya ke jongka kala pat ban keta ya ka ya keroi kapar ke jala ke chungi kada ban keta ya ke puli kadang li ha ke jala ke chungi kala ru ban keta ya ke yok ke kuat chong ke jala ke chungi ti ki bakum kini ke sarkar khaban perkhat khaban syong perkhat ke baka ke dei ban le kum uleman le sengan namla ban ngidon lagi chong kilat kelti ke bangi ngidon suggest ndai ngitip bak sarkar kadon ni ke expert ke bebyang kum ni ban le down ni strategies baka dei ban le nakam taw ra ek syong suk syong sanya kini ke jala ke chungi kicing snam hi lani kicing le da bor hi ngai i bakan nomdei solution ka babyang kan nomdei solution pi ban wanra namar ngidon ya ngihap bandon ya kata kicing sngutu jingmut boro arleng ngihap bandon ya kata ka bangiong hakti nongwei kata ka win-win situation kata ka win-win strategy kemut ya sarkar kan long ba job ya kan ki brio ki badon pok ni ka seng channel si kan long ba job ti ke sarkar khap ban simi ta kilat kilenti hakaba kala ban khot che kijing ekren iki ba ka chu kapor ban pli kilat kilenti na mata kini kibrio kibawan pendem ya ladi kibakwa ban wanra ya kijing suk da ka ba pli kilat kilenti ke babyang ka banum kta apat ikiwi ki khun samla ki buduk kam duk cham pi ngayu i kani ko kijing habak sarkar ka pli lat ya kini ki brio kibawan phai pat na kibakum kini kiseng ka ai kilat kilenti ka pli kalong kamlong favor no ala banong kilat kelip kambing bat kani penduk mesim bat gini samla kibatristom hi kibatriston kibla durut kumnu ban yela ban yang hala ki jong kicat hendrai te kata kadi ko we pi kanom kata ke policy ke ban adopt na ka taw ban khot iki sekamit sengken ban ai ki kalat kanti kila ban yang lo jong kicat kamdei pat ban kata ya ka jingmut ki jong perkhat jong kun samla na adu sya bangin yo kan ni ka jing kani ka jing lai loit rumah kani ka independence ka jongi ko munong syong snong kawan kani ka dialog ma kasawan kani ka jing ya yo ka jing lai loit tingi dan kam ka jing ya keren ka dialog ka balong intellectual gen kam dei ka jing ya keren ya ka le air kam dei ka jing ya keren ka bam dan nong rem te ka dei balong intellectual dialog ka di bandan bat kadi dei teman ong ka dialog kan chu ya kren kadi baru bandan ka jing ya tho ya tar ka pasyai bhan na ki alyang mamla ka ka jing ya sa not ka jing ang not khnang bai kita gi ke bro la ban wan ra pade ya kata ka jing ya suk ni kata ka jing ya kren ka ba seiso kan ka ba mdei ban chu ya kren kam tum poi shnu shnu na mar balai mdan nong rem bat mdan
kata ka nong kamnu kamdan kata ka jing trang ka ba longshong ka ba dei hok ken ku jong ba skap hai ka sur ku jong pai ba ken maka ki pai ba hi menta hi ki su dan kam palat ya ka jing song shngai na mar bale hadin ka ni ka covid lai ngi kwa bangin ngin long lai lot ha ka ya ka yang ngin long lai lot ha ki tre kam ta ka jongi khnang bam num dan ki jing thut ha ka no ka bangi ngi dan ka jing thu jing persyang man le ka ha ka im nang sa lang nei da ka wan ka jing bam sok shong shngai dan lor ba ka dan sini covid no ka dan sini jing ta kho ne ki khori ki ti ka le ka wan ki class ki school ki jong ki ti ka wan ra ka ka ba mso tanat ba ka balong ka bahyar kan ka yo ka kwat ha jing so thu bril ru kan klade ka bang ni ang ka aggressive move nei ba phimut bana ba le da ka jing ya le ka da ka bor ayu na bon jat ki bor menta man le ba phine le da ka jing suk man shu ya suk kum toru klem dan so thu da ka jing suk ni suk kum noru hang taru kan hang dan hi shu ka da ka dak jing kli ba he ba te ka ba hi ba ngilong aggressive ha kata ka jing ya ka jing wan rai kata ka jing sukken ka aggressive kata ka bor kam dei ka bor da ka snam ma ka aggressive kata ka bor ka dei wan ra da kata ka jing ya ka jing ya su tho jing mut ken kata ka dialog ka ba utu ba keren ru su tho tu ba ngap ru upriang ken tin rei ladangi ngisu nganga kwa ba kata ka bor kanwan kada ka bor ka bor di kam num la ban ong bakalong negative ka bor hi kalong positive tingin yat da kata ka bor ka bangila banwan ra ka jing ya sutho jing mut ka bamar ka liang ken kalong aggressive hi tamba amde da ka jing snam pada nei da ka jing suk na mauso ba ngi bet yo so jong ka jing suk ngi bet ru ya so jong ka jing kermen tila dangi ngi wan ra ka jing wan ra yo so jong ka jing suk ha ka ni ka jing ya kren jong bat kini ginu ki seng ki badan kti ha ka ni ka jing ya dai bat ka ni ka jing wan lam ka jing suk ngi ki pai ba ngi dan tang ka jing kermen ka babha ba na ngi kermen ba ya ka babha bakan wan nang ni syakmat ken la dangi dan kata kalenti ka right way ka bangin yo ban ya kren ken da kata kalenti ka badai ba kapasyong nong rem ro ken de ban syong ban ya kren kadang complete dar ngas ngo bangi de bandan kom ka mutual understanding ha ka jing tho ken kom ki undertaking ken de bandan ki undertaking in black and white da ki jing tho waknang bangin yo ban ya buram ya kita ki jing ya kren ki bangi ya kren ken namar ba fish ya kren ka tin bade klet no la shai de da ya ai da ka jing tho play phila ban ai ki reminder ken ki jing pen kan mau ken halor kan ni ki jing tho hador kan ni ka jing kren ngila man wan rai ka jing suk bade ka bas kem bade ken ong ye ka shong suk shong san ti ka thai ka ni ki tang hai jing post niam dai na po thai bra ka we hi da do was tang thai do ta ki dan be ki kumar ki dan be ki jim stu jing mut ki dan ki jing ya mai ki dan jing sho ki dan jing tit ki dan ki thma ki dan ba ro ki dan lot ti man kan ong ye shong suk ti kalau ke je post ni henry ke bangi de benle ban persyang bangin yo ya ka shong suk shong sngan hak snong thau jungi hak jala jungi hak pathai bro ka we ma te ka pi ong ka jing ang nuot ni ka be ka jing suk mak tham ka jing suk ka dum dan ka jing roi ka jing par ka jing suk ka de lenti saka roi ka par siki kam ki jambaro la da weng na ka jing suk ya ka jing bom shong sngan ka tai ka la pen thut ya ki em lang sa lang ka jungi te pi ong ya ka jing man phai biang gi taki kan hon mo ki kan hon e chana si kani nga thai ka chlong tang ka we ka lat ka ba kin pen pau ya ka jing dom ka jing thu jing mot ka jing ya kata pi ki ni si ki don ki bam jing su ki jing bam thu jing mot ki jing ya ki jing tan talai ki jing e ki ba buon ba te le si kani ka di ka lat ka ba kin pen i ken pen i yak ta jing dom ke jing bos thu jing mot yak ta jing lang a jing pisa ha kam sim te barong yang not hi ya ka shong suk shong san ka sarkar hi ke dei banlong ka sarkar ka ba ngong thu ni im ha ka riti sin char pa ba ka sarkar kam dei banle da ka bor ya ka nu ru bar bo ka dang ka lenti banyak ran ka lenti banyak selok ka lenti banyak phli jing mot ka don
mendai dah kabor. Nama kabor kan man ra. Ya kabor nak penyap hi dah kabor. Di kabor hi kam dei galenti. Mendai tang dak jing keren tang jing piliu jing mut. Bat ke jing start ke jing suk tho jing siampang. Jong kita ke nong yalam ki berian pek ya ke suk kesan ha ke jala ke jongi. Ngarong ka menjuri ke jing onjuk pi ka kijingja ke belajar mentan ru ubenai August ter haduk ini sngi ke ora sisa ya jing sa so sier ke jing bom so sngai jong ki pai ba nong song snong pat kom ju ru klawara ya kani ka jing bom so tikena ha ka lek kawan ha ka tri ka kata ke jong ki pai ba nak da kini ke jing bom song suk song san di kani di ki Asia ka kadak ka ba ima bat ka ba la ban yalam syaki ki bam sotanan di naso ke kamam ya government bahkan pek benia ini kam bahkan kan sting ya ka nama komba ngi idang hakini ki si ada bru kidon gitu kijing ibu iki tiat pen betai haki jaka ki bala ban yalam syaki mensawat ya ki pai baru ke bayak denti dengan so kan iki long ki ke ba nak kedang jonga ngaso baka long ki ke ba government kan ha ban sim khiai kan ni hakan uru kam ban tem begini ki ki nom la ban poi su pot bala ban ora su su ikui pat ki jing hari na bot kasokar kan khamha ya ka bakan sim ya kalat ka ba kham ka ban yalam sekalanti jo jing suk bakata long lembak je keren bat de lembak je keren la ban baik kita ki bar khoi ten de ko ma kalong mata kan ipi na keleng kasokar imat ka don ka jing bam syai jing mod kan we ne kamu kata kalau kan ni kalau ayat mentala kan no por bat ki ba hadian bagi jingja jung benai August kum tu ter ke jing sia dia jong ba sir start feel thank you ngi hang tu bana keleng government kelas dang ban sim dah gitu gilenti tenang tu kami ki reaction na keleng ki ru pai ba kum ter kami seji ki ke jinga pen pau pai ba persya ke tu ke jingja ba kum ter di kababut pak nang tu kalong tak jing ibu ki dia ki tiar pen thai haga office jong ka NPP kabalong ru harup jong ka surok ka bagi ya ki pai ba dengan so kan ki ke kalong kadak ka ima malaga government kawa wan le ekuran kamtam kata kalong ban khot ekran de national c lani ya ginu nu kan hon ki badan ka jing so persya ek sokar bat data taklanti tinde ka juga poru kumangi itu ima ka government manta kalong kadon ha ka jing ka bong mene kadon ka jing bom syai haki polisi sekam ke jongka hak bede ba ka channel C lan ne bide kan hun mo per kembang li hari si ba de kadang sedang lasang ni skiwi kui kan hun ki ba thamai ki ban thau mo la de Segaro Hills de ski banta jongka state ki jongi lasang mi ski kui kan ni ka peni udak jongka jingma maramla ban tem ya kan ni ka por ka biang nasngo kala ban warak biang yangi sektu ki por ki barem jogi snem khandai phau ter haba ni sia so bita ke jinga senam ha keleng banta juga ri ke jongi mat kata kan ke ba kum ki pai ba ngem kwa bat ngasimet ngam so kwa kum kam kwata kaja na ka jinga kran ha basim kulum ki bobon kinong kran klem ka jing tho hanre ki laban ba ka dei ka kamram jong sarkar jala bandon ya kamon bat ki policy trekam ki baklan banwan ra iki an ki banum kata siliang yanuinu bat banum le politics ha basim ya kino ki rai namar ki loong lada ka don kumta ki bahasa kata kendai ki dok kisuk bat kanu meraru ya songsuk songsengai lanu kini kalau nak perspektif ke jonga simet kai ke bang yi la kat tasnem ni la ya ke jingyo ke jongi la ke jong ke jela ngim yi ki an ki baklan bat le sing la panong pi tang ke wei ke an ke bang yi ni ke kita kelan transfer ak kablong sia ke jing metoi ke jat ben riu ke jongi ndai hadu mata kam sim ladon ke ta ka an ka ban long ka ban bala ban yarap ban yada nak ta identity crisis ki ba khasi yo kendu hakini singi ki ba mata lem dak sarkar ka wanra de ki an ki batikna ban pentikna bagurkum im ge jongi bagurkum ngej ge jongi bagurkum yat kurkum yang ge jongi hab ban yada kerpang ngangej bestang kat nu kini ge jat benriu ke berit pat ke kerpang ge jongi kelak ban jakno ti ke sarkar khap ban perkhat ke e kalat ban yada ka ban klet ya kata vote wang politics ne ka ban perkhat chwa ya ge jing kerpang jong kini ge jat benriu ge jongi ke khasi jan tiabat karu ban protect ya ke jinglong kerpang ke jongi dah ke ba wanra ya ki an ki ba kerpang ki ba ki bala ban long ke jing da ki chat ban riu jongi ka we ni kilat ka we ni ki an ki bang yu i kini ki khndet snem ki le no ka long ke jing le ke na line permit ka ILP ban ya da ya kini ki chat ban riu ka bret pa ki jongi
keladon kicing hi keladon kicing le bat kelapui put bak sorkar kelarai haying dorbar tauan mo kela resolve haying dorbar tauan ban tho sadu syak sorkar pedeng stage dalhi knang ban pentri kam no ek takit na line permit ini hendai habang ipet pat kat tu teli ki benai kat tu teli senem kila tulun ngem ui ya kata ke jinglong seriousness jongki nong yalam ke jongi ban penting kena ba kata ke baki kwa la ban pen urlong namar ka ditang kum ke ke bang ui tang kum kata ke jing pen biet pat ba mah kata ke vote bang politik ke bang ui tang ban pen biet ik pat ba bangi la le ke ni ngila rai ke ni la kata la pha nem pat pha bat la da phila pha ru kladon nem ke jing budin na kaliang jong pi kum kinong yalam nak bentak interest jong kejala nak bentak interest jong kani kecaj benriu ku bekerpang ke jongi tiana kata kadau ngayu i ba kalong kepor ke bela dai ek surkar kala i e bak surkar ka de ban chimik senjam ke bebiang om tang ke na line permit ndai hakinu ki an ki ban long ke jingya da ye ke jing kerpang jongi kum ret pa ke ke baje hakini singi bamta ke jing syak ni no ye kendau siap ke jongi hak bedai bat ke jing ti yo duyong kelak tak ya kamai kecil kelak tak lut adong sedong kibakum kini ek surkar kalau deban ina lu kipor ba mansua ban wanra ik mining policy ke babiang badak juk kipor ban wanra ik takian ke babiang ke banom keta ya ka khai ke pateng ke jongi khasi ke banom keta ya ke jinget ke jongi kum khasi ke banom keta ya ke yok ke kot ke jongi kum khasi nring yo i bak surkar sulung kriti nadu ngiyo iklan transfer hadu matang yo i bakan wanra ik wi ke an ke banlong ke jing metoy ya ka chat ban riu ke jongi kalau de kipor bak surkar perkan KLP ke di kelat kewe kelat kebelak banirai cinglong kerpang cungi babun ki on kelak bat kata ya kayo okot lang bak torsim kata ke di tangga le sing ke cingi junga ke di tangga niang ipet cigiwe pat kijela ki ba implement di KLP kila pat ban strategize ban right strategi babiang kumnu ban attract ektoris ban wan sabar kumnu ban penlong pi kani kecing yada ke kerpang ke penlong kerpang ke cai ban riu kan long du kewe kebelak ban attract e riu ban wan cungok ya kejeng kerpang kecongi kum kecat benriu kebala adu banra ikayo kekuat kecongi kum kecat beri kosong ha kemon jong surkar bakade ban le tena kaliang cunga ngam idon kecing dak surkar kodon kemon bahkan sim yak senjam ke bebiang ban deliberate la kalong ha kabinet la kalong political party bahkan bu soai kecat benriu ahmad bat yak interest kecongki hadien ndai kum yu i mata ke an ke baki kilapas oh po assembly sorry ke an ke baki kilapas ngam yu i kanu ke an ke belong kebala ban yada shisha yang ikum kecat benriu lah ka kamai kecil lah ka yok ke kot lah ka pului ke putuing yo i bengi sadien pet ki ranking ke bengi yo i ha baru kiliang kami khalia ke poi bistrai ti kala de kapor ba ki nong yalam cungi ke nong sim serious ken sim kilat kelenti but bakin deliberate but kam tam ha we de but ke channel si bakin strategize in such a way bakata kalat kelenti ke bagi ken sim ka de long babiang ban encourage seki ban wan sakami jong sekan ba ka duk kapor bakta kalat ke baki kisim kanong kata pat ya kalau we jung samla ki bawat ikilat lenti ban yo kam yo jam yo kalong penban kum ke jing pen selur ki bakan lek se ki kam le no namar kani ke plelat beli lenti bakan yo ikam ki jam kata ka de jing sengu jong kajing ya keren kadi bandon mo mangin job ke across the table mo on pareng mo ha ke bay song lang e keren lang di bat ladar dap ya keren ru kadam long pat kim ke balajah ni ladep keren lawan saka imlang kesalang hari dak jak tu jing jab susi ndai dia ladep banyak keren kidan pat ki hilat kiba la banyak rap mo nakoi banyak nakoi pat kalenti hande ki jing keren dari bantuan bet ngin job ek bro pi ngiyo eka jalala jong lang ba ki jing keren ngiyo jing lai lu jo kara ri jong i lang ba ki jing keren ki dei ki basiso ki dei bantuan ki jing su jing mut kidi ban bero aliang mamla kidi banyak keren dak jing sutu nak kalian ke government ka ban pen klanya ke intelligence ke jongka ban pen klanya ki bor to yet jingtep ke jongka kenang baki jingja ke bersusi ke namla ban dia bat kum bakalong ru menta hak sokar wat nak kalian jongka police department ru i bak kadon ke jing bom tikana kar komiter kam kum belong menta wat nak kalian DGP ru masuk lapan kata ka syuti terlada DGP umdon kamu clear jongka police department ti kemun peniak baik ya ke company haka trat jongka polis menuban tek ika jing menuban sim ke jigit clear haka bedai bat ka ki AKA ki ba ka police department ke de baniai ko bakalo mata hadu mentangim tep menuba head lanu ba clear ya kan ka trat jongki pulet lada DGP umdon bat nyim tep su menubla simti kongki uban simti bujili haja ka jong DGP ubalek syuti pakum tatar terlada nadu ka police department kadon haka jing bom
tikena hakar kom trekam te gabu jing gabu jing koloma jing mot wat yangi pai ba wat yangi pro ki be perman ki ki baja manta phi ke je keno kindon be na pro aliang mo ya kita ngi namla ong manu nga kumbang ong men ngi mla pangsan ini nuru tenrei ka ka kongsan ka long ba hapadang ini ki je keno ngaso ka kanumpoi sim sonuru wei ulaban keno i wei ulaban keno i wei bat ka syukut takum ta tenrei ka kongsan ka long ban don kam ban ya ban ya poi sya ka me cho ka jing ya keren ban pen baik sendon ya kani ka kam kumngai i ski ki bladap ki penai ki bladap nak lang signal siu ka ong ko mengikwa ba ginwan sya ka jing keren bat ba ka sokar kan khot ingi jing keren tang mi pen baik ene kam tengah sau da ka signal si kala ai kum ya kata ka jing terwa tengah sau de kam kapam jo ka sokaru bahkan follow up lan ne ba pen buat ya kata da ka ba khot tahu ya kilat kelenti ban penbaik ya kata kam lembaga je keren bat ngasko ba kombak yu ong ketian mla ban ya khublai keti tang siliang keren hadon kam arteli keti ban ya khublai tengah so nabro aliang keren kam ri khnang ba ngila ban penbaik ya kam hakalenti ka basok ka pasan ba ka bi baik sendan kini ki jingja mentang ong phi gide ki jingja gi baik long kum ki reminder na kaliang ge jana se ka trai ka kwaan pen sngo om syuk da ka ketien da ka kam ka kwa ban pen kan mau thrai te kani ki jing pen kan mau gi jongka namanta kani ki jing thmu ban wan ra kani ki jing suk namar ngai ba kala long steel palat phi ga long suki palat kata ka jing wan ra kata ka jing sung tho kan ko mga ong na do bas dang ngidan kam manjubab kloi ki ke bro the more the delay the more the damage ki ong kat badang slam kata dang senjar kata dang jat te kabhahi bangin sedap kloi gini ke bro ka respond ka bangi ngi up kermen kom gi pai ba kalong be na naga sarkar bahkan ai kan ka quick respond ka jing jubab ka kloi ya kan ni ka jing thrang jing kwa jong ginu ki seng khamtam hagini gi jing ja gi be dang ja hagini gi ngiat bana bladap ka sarkar India ro ha ka parliament mo ka yeng darbar thawan jo kari India hi bro koi house name har khandai spa khandai phunre kala dan gane ka ain ka arbitration and conciliation act tigani ka long namanta ban peniasuk wanwan ra ka jiga suk kamde tang hapening ki company game non re wat kiseng bhalang ni ki organization ru kan te bele man ra dokum kan ni lingba ka appointment ka jong arbitrator jong wei unong peniasuk bat ki jiya kren hang tag la ya kat kom ki kendon jong gane ka ak jong gane ka an te amde tang kataru ka jiya kren ru ka dan ka shongnia ka shong nong rem ru namarba kala dan da jing tho kan kom ki agreement ki undertakings kala dan ti kalawan proviso wise kan step by step kalawan kumno ban wan ra ya kata namar ka jing suk kamuan overnight fi ka no ka jing shong ban wan ra jing song suk kamuan ra simit ngi dan kam ban wan ra ya kini ki steps of peaceful settlement ma kini ki benta gi bangin wan ra cha ka jing suk kan kini ki steps ni ki benta bangin wan ra cha ka jing suk pringi dan kam bangin ya kat kom ki kendon kan te kini ki kendon beda la batai syai bhare ni ka act ni ka arbitration and conciliation act te kan sukru yo tu nang peniasuk kan sukru yo tu unong sya peniasuk ru ma ni ki bawan hakmat jong ni ka me jong sukru kalong syai kan kalong clear ya ki halor ki kendon ka jing suk kan tengah tharai ka sarkar kam dei ban penslam kan namang ngomong ong phi ka justice ki ong justice delay justice denied ma ka jing yo ka jing bishar hak ne ka jing yo kata ka hak long breman brew lada ka slam ru em kum tu long kawan ra sa ka jing kta ka hak changki wei pat kan te ngidan kam ban yele kat bala ban speed up ka kino ki proses ki be day ban wan ra ini ki benta na menta ka jing suk kan te kan ni ka an ni ka ladan lupa it'll be easier kan wan ra ha ka jing suk ya kinong pentrai kam ya ka ni ka an do kan nama ka ladan thik pathek ki kendon komno ban le komno ban pan wandor tika jing ya suk ru hadin habut ru ka shong nong rem kalong permanent kan kam dei kan ba ya suk si tayo hadin artayo kala ya ka jab yang namar ki jing ya pen ya suk da dan kan kendon dan ka an pede ki along permanent
kajing long permanently binding kan mat ka bat bet si jing im kan long si ka slam kan ka consequences ru na kini ki ken don jing asuk kan Lengba kani kasur kabala pensngau de kini ki rong ba bat kilong kemi ki bodon ni kasniang jongki nak benta ka jalla hai babun ki rukom ngingej ba sarkar kanum le kelut de le mala hanrai ban perkhat nak benta ka jingba jong babun balang namar lada ki shongklik ti kan longkum ka jingber sulik kam sdio bat ki kam pentrem